Kani kiri ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong sanjong ka khubor. Ka jini thap vote ha ka kelak ban ri jong Lok Sabha election 8,000 khat khandai ka long menta ka sngi. Bat kelas dang na do ko pot new bejim step. Nak benta kisan pakundai tiliki parliamentary constituency jong kari. Omshin dan jingja ha haila kandi ha kini arpsa kunta bayat ke jingjari curfew hadian ba wei briu la yap bat kat tu kan ingut klemen saw ha ka jing snam ha kini ke district jong ke jela Assam. Kilung kiba la ban yo I saudong ka kat ling sun ha umroi kilong ke jing wet ye ke jing trekam ka ILS bat kiling sun kiba he kim la ban trekam na umroi airport ong menteri ramba ka Meghalaya u Conrad ke sangma. Ki khubor ki babnya ka jini thap vote ha ka kelak ban riu jong Lok Sabha election 8,000 khat khandai ka long menta ka sngi san phukundai tili ki constituency ha ka leng nyu tili ki jila ki let ka jini thap vote menta ka sngi ki parliamentary constituency ki ba thap vote menta ka sngi ki long khat south tili ha Uttar Pradesh Shibur tili ha Haryana Marphra tili ha West Bengal Bihar bat Madhya Pradesh New Delhi ha Delhi but South Delhi ha Jharkhand. Ki kertong ki bakham pau nam ha kani election menta kasni ki kinthop ki menteri ke sarkar pedeng ki belong ru ki ngelam jog BJP u Harsh Vardhan Radha Mohan Singh Manika Gandhi u Narendra Singh Tomar u Krishan Pal Gurjar u Rao Inderjit Singh Pragya Singh Thakur but u President ka Samajwadi Party u Akhilesh Yadav. Unong ay khubor ko All India Radio uyetho ba ka kunhun pahra naga civil police PAC but Central Armed Police Forces kila penlong ye ka jiya sentri khnang ba ki pa nong thap vote kin su shngan banimi but pendep yela ka hokum kinong song palat shipo klor khat nyu lak ngot kinong thap vote ki ba kun thop ye nyu pusan lak ki kin thei kinjit na pedeng ki khandai spa nyup khandai ngut ki kertong ki ban pendap ye ki san khandai tili ki shuki nong mikmat sak Lok Sabha ki pulit ka Ribha district la penkhlan ki bor pahara ha Shillong ter ka snong balak hawa ka badan ha khaput ka jela Meghalaya ha Ribha district hadien ka jingsa thom bor u secretary jong ka himanong spung u hedu ka tnat pulit jong ka Ribha district u SP C serti ulo ong ba la pentri kam de ki pulit pahara ha ka ni ka snong khnang ban penne e ka song suk song san ha ka than ha ka tayo bala la shikunun ki briu ki dalet ben thom bor ye ka yin sa u ba Michael Warji u belong secretary jong ka himanong spung ha ka snong balak hawa ha Ribha district bat hadin kani ki pulit ka jela Assam kila kem yu ba Michael bat ujor da ka mokot duma persaya USP ke district le thuru ba ula kerpat ya ka deputy commissioner jong ka Ribha district bakan thau ye ki kinhu non rajing suk ha kani ka thang khnang ban pinne ya ka suk kasan ha haila kandi district jong ka Assam kabla ja ka jingi snam la penjari ya ka curfew kum ka sinjam ban te la kam ya ka suk kasan bat hakini ki arpusa kun ta ki ba ya ka curfew amshim dan jing tip ban dan jing ja ha kani district Menteri ke Sarkar u Parimal Suklabaidia ula penong ye kejing langwan rajing suk ha haila kandi nin kesngi uni menteri ula pen bena ban ai mar san lak tengka ngan ong biang ye ketu uni menteri ula pen bena ban ai san lak tengka syaki bahaya ngasem jong belayam bat mar san po hazar tengka syaki bela mensaw ha kani kejing ja ye snam we bri ula yap nin kesngi ha kejing persang jong ki pulit bante lakam ye kejing long jingman ya ka curfew la penjari nin kasngi hadian bakladan ke jingja huriura hapdeng art ligi kenhun la pen perking ye ki bor pahara ha ka district Brakoway bat lakhang ya ki jingsakri internet ha Barak Valley unong kitins im ka China sa India ulu zahoy ubalawan siya kanong bagang tok na kamentashi singi ulay kundu yung menteri ng baka Sikkim upawan Kumar Chamling hakayeng sa jong u banyakren halor ka kam kay pateng limba ka lenti nathula nalor kibi mat ikren kibi day baka jiya day hakaliang ban kuntiw yakayo kakot hapdeng ka China baka India Gajing pelat kubor na katanat Information and Public Relations jong ko sarkar Sikkim ko ong ba kini ki armut ki he nong yalam kile kren halor ki mat ki badan jini day ki ba lada simkhya ban pentri kam ye ki lat kilenti ki babiang on la ban kuntiu ya ka kam khayi na Shillong sa Shillong uput hapdeng ke jela Sikkim
bat ka Tibetan Autonomous Region TAR. Unang kitins im ka China ula ajingman bada ka ba kampun jun sorshu yaki kenta khayi bat yaki sngi ban ailat yaki kam khayi bakin yak kan kentiu shu yaki nong khayi na baro arliang uput. Ula banjur ru ahlo ka jing kentiu ya ka nathula kum ka kar khayi khanang ban la penhe shu ya ka khayi ka pateng. Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Hakakat ling sun ke baha umroi ka ling sun ke bateri kam ka datang ka ATR 40 ka balet bawan na kani ka ling sun sa Kolkata. Palat banya ka lenter jong ka lenti hiar ling sun ki don ki jingwet ki bapunthot ya ki jing kam ka Instrument Landing System ILS ka balong ka daw ba ki we ki ling sun ki bakham he ban omla ban kam na kani ka ling sun hi umroi. Kat kum ke jing ong jong menteri rang ba ka jala o kon sang ma ki lum ki bala ban yu sau dong kani ka ling sun ki pinwet ki jing kam ha ka rukom hiar jong ki ling sun bat ula ong ba ka jing ka bakong san kam dei bahap ban pen he shu ya ka jaka hiar ling sun hendai ka dei na ki jing wet ki badan sau dong kani ka jaka usang ma ula keren syaru ba kam long ka basuk ban shu outlet ya kita kilum sau dong jong ka ling sun na ka daw ba ka dan ka jing kerdu pisa bat ru na ka daw ka jing sokhia ya ka mariang sau dong hendai ula pen pau ka jing kermen ba ka tu ka ni ling sun ki dang ma ban trekam ha ka ni ka lenti hiar ling sun ke badan menta ha ka ling sun ha umroi. Ya ka ling sun Apache helikopter ka banikong ka AH-64E1 la IT sa katnat sipai Indian Air Force ha Boeing Production Facility ka Baja Mesa, Arizona, USA. U Air Marshal A.S. Butola ula pediang ya ka ni ling sun ha ka sitho diang balala. Kajing pelat khubor na ka Indian Air Force ka ong baka tanat sipai Indian Air Force kalaya soy ya ka kontrak bat ka sarkar United States bat ru bat ka Boeing Company ha ubnay nay lor jong usnam arhajar khatsan na ka bentaban shim ya arpuar tli ki Apache helicopter ya ka kunhun ka banikong jong kini ki helicopter labu por penpoy sakari India kad ha ubnay nay tung ta usnam. Kajing pelat khubor ka ong baya kini ki helikopter on la ban pentri kam ha kanu kunu ka khap hadian habut ki ban yarap ye ki pertan sipai ki ban rengko ha ka bedei ba ka kam khayi do yong ha Meghalaya ka Supreme Court ha ka sitha di balala kala sha ban shalan ye nyupusan hajar sanpho metric ton do yong bala depti ha ki khat san sni ka ban sedang nado ka khat nyu tarik menta ubnai nyupusan hajar sanpho metric ton kalong sibenta na ka silak nyupun hajar spa sanpusan metric ton uduyong bala depti ubadan baro kumbala penbenada ka sarkar Meghalaya ka kunun kinong bisar ka Supreme Court ka bakentu bi Justice Ashok Bhushan bat Justice KM Joseph kila penni ya kani ko hukum ka kai phot ko ong ba ya ki shalan yu do yong bala depti la dep a na ka benta baro silak nyopun hajar spa sanpusan metric ton kandai pusaw hajar metric ton la dep shalan bat ubasa menta ulong sa nyopusan hajar sanpho metric ton katanat puli puthi kalete akular bat ka IPE Global ka balong ka seng ka bakmi ya ka roy ka man bat iki kamwat jing tip ka perthei na ka bentaban aji kai pentibet ya ki lai hajar son spangut kinong hikai jing school secondary bat higher secondary ha Meghalaya kiba dangdon ha ka kam ya kani ka program hikai pentibet la pelong rengkat ka jing trelang bat ka Asian Development Bank ADB katnan puli puthi jong ka sarkar ka penpau ba ka kermen ba kani ka program kanwan ra iki jing kala ki badan kam ha kaliang ka puli puthi da ka bakham pen ba ya ki rukom ai jing hikai ha ki school ki bayo jing ka shan ka sarkar kum ha ka jing ai jing hikai ki khna ka rukom penya ya ki kamra class bat ki we Kat tu kani ka khubor kelakut ke belawan sepi na ka All India Radio Shillong.